Perlok barok ngapeng subhai pi syakani ka channel ari kasi bayar. Aku ban pen mau pi bahagani ka channel ngan yarap ban pen ya ki video jonga ki ba jadi pat kitui kam ba per ki bangi don kam man kesni bat kumjuru ngan bu sibun ki video ki bala ban pen berngia bat pen tenat ya kinong pik hagani ka video mementa kesni aku ban pen pi ki perlok jonga kumno ban tho ne ban draft ya ka FIR ka ai kata ka FIR ka dai ka full form jong ka dai ka first investigation report dan ka report ka PI ki pulit ka beneng kong ban pen bana ki pulit bakin bu record ya ka jingsia ka pachia ka bapi report mo te ladang ija kitiar kitar ladang ija kamtam ki ID kamtam ka phone ka sim card smart card ka passbook ka driving license ka passport bat kum ta ter ki ID baro ki ID kepada ni karteng jungi barabor ngede bantho ya FIR don ki perlok jungi ki bam kuslai ki ong balei bantho ya ka FIR kadai ka kot kasla jonga adang am tho rum lei nakaja te kamat dep chatau nun kuslai le ayu ban le ayu antho ban le ayu ya kata kabadai ka baong kita ki perlok kalong kabadai ba kadai ka tiar jongki ke balai kin kuslai ada ki kuslai kin le ka betul kam ada kim kuslai te kam le ke mo henry ka don ka problem halor kata shubu lada don ki briu ki basneu ki bam len ban le ki kam sneu bat ki yo tam ya kata ka tiar katar jongpi ka baton ya ka address proof jongpi kat no kin he ka sim bat kin le ki kamba ki basneu bat kin ya ka ID jongpi lani kata ka proof ID jongpi hakato ka jaka ne ka tu ka crime site bakile abakum tamano balik bam jadai bam mapi perlok ba penja ya ka tu ka tiar ne bamutu perlok basneu hang ta kin kawan kata ka jinon kam tika FIR kalong ka kongsan bat kalong ka badon kamba bapinto lada pi penja ya kino ki IT ni kino ki kot kisla ki badon ka karteng jongpi bat ya ka address proof jongpi kanang bapin yada ya ladi na ka jingsha parep ne na ka jingsha penkin buram penkin nam penkin karteng ya ka jingbha jongpi tang na ka daw bapi penja ya kita ki kot kisla ki badai ki jongpi mo te ngati babun ki perlok jungi ki bala nang la start bat ki batib ha kumno ban le ya kani te na ka panta jong kita ko blai sibun sa hikai le mi ki wei mempat nang de banlong ki basebun mo te na panta ki wei pat ki perlok jungi ki ba lej ha police station ban lej report namar ba ki don kam ban le ya ka ipik thamai ba kila penja ki pulit kinong pihap tho ta ka FIR nang bangin bu record te lada kim nang kila syuang bat kin saong kumno ngan le ngan tho kumno kin hang ne ngan batai ya pi step by step kumno ba pin tho ya ka FIR te haba pi tho ya ka FIR pihap ban kan mau ya kini ki point ban pin penrung ha ka to ka FIR jong pin ka baneng kong ka kerteng jong pi ka ba ar ka kerteng email ni ipa lane ilok jong pi ka balai ka jakasa hang no ka sinong bapisa ne ka no ka dong ka basau ka kerteng jong ka tiar bapi penja kala bandai ka smartphone kala bandai ka sim card kala bandai ka epic kala bandai kanu ka ID proof ka basan pihak ban kan maui ka tarik bapi penja lada pim kan maui ka tarik ru pihak ban su antat mo bu lepa kapur ka bakam sejingai jadi pi sibu pi penja san tarik de pim kan mau bahar pi ai no lai tarik ni ar tarik mo nang ta ka bah nrio ka jaka hang no pi penja
hang nu pi penja ya kata ka tiar jong pi bat hakapor kat no baji ai te bapin kam shai shu shu ngan pen ya pi ya kan ni ka draft la ne ka FIR ka banga tho manga menamar banga penja ya ka phun jonga ka badan lang bat usim kan te kumnu tho pipet yang ni kini kidas ki banga tho manga hang ni ke badan bat ulai na po jong kitu kitak kamut ba lada phi but ya kan ka FIR jonga phi hab ban pendam no ya kitu ki jing tho no da ka jong phi gen nga hang ni nga tho ha officer in charge OC nga ha ba po lai umkra police station nga tho lai umkra police station nang ta nga ai ru ya ka address jong ka police station ka dei ka don halai umkra te lai umkra ka don Shillong te ha officer in charge lai umkra police station lai umkra Shillong ka subject FIR ya ka jingja ka mobile phone bat ka sim card ki jing tho babut officer badon buram nga iba don kupar jat jonga hang tu ai bat ka jat jonga khun jong iba phipuli ka teng jonga hang tu basong basa Hanongrim Hills ai bat ka phul mo block C ngabu ya ka FIR hakmat ka buram jong phi halor ka jingja no ka mobile phone hap ai full ya ka mobile jong phone jong phi ka teng kum no ka model ka mobile phone Samsung Ultra S6 ringkat bat ka sim card badon ya unamba prah nyau dot riu sawai nga piap tho ya phone number baca full mendai kum tu balik manga haka tu ka tarik haka si tarik banai ban nyau ar hajar ar pusan hayau Shillong lai umkra haka por kumba san PM kumta ngakar partit ya phi bapin snubha banle ya ka paton kam khublai sibun ditet hang tu haditet sibu ngangat hakatu ka por banga tho ngadon hajum kra te nga tho lajum kra kin nga tho ber ka tarik hang tu ngaja si tarik imat hoi si tarik nai ban nyau handai ngeli report haka khat wai tarik banai ban nyau arajar arpusan komplainan kamut mapi kum unong lei ai jing ujor mo pihak san hang tu nga san DL don kupar lengdo Nongrim Hills Block C Shillong nyau kendai lai not lai nang ta phiap tho ru harum ya unambar jong phi balada ki pulit ki don kamban kontak ya phi kin kontak direct hau tu unamba jong phi ngatharai phi la sai te kadon ru ka draft ka bangala la de sna la pa ba phila ban su download phila ban su download supren ni ka supen dap yang toru biang kani ka wei nga tho da ka khasi ha officer in charge dash police station computer ter harum phi tho ang tu complainan signature jong phi hang ni kerteng pura jong phi hang ni jakasa ba pura full address jong phi hang tu te phila ban su print ya ka ne ru lek be phila ban su sim ya ka ne lek print be chapo cyber nang tu pha pendap na dong sadong kin sa pendap print bat si lek jara sa police station kala suk ong tena kamenta gitu ki bakwa ban tho da ka English ya kiru ngala penbiang kinya kani pentu kani kade haka English tenga try ka tu kala sai khublai sibun ba phila ya pe ya kani ka video jonga bat lada phidon ai ban ong ne ban kan tho ne ban ai jingmut sngu ba sngu lai loi mu ban komen harum khanang bangan nang yo idea susu kum ban pan bhai ki video jonga bat lada phidon idea kinu ki video bangan pen mi next ki bala banyarap ya phi ne ki bru hi in general moi ki problem jongi phila ban type ha ki comment section harum esa sisin khublai sibun ya phi bat lada phi sngu bakadon ki jingarap kani ka video jonga tes ngo bha wan klet ban subscribe ya kari kasi bayar